ars ngi shwa bagi pajba jong ke jela kin yo ban tap vote na ka banta ban je di kinong thau an che king dorbar thau an ke jela kan long ke jing do ka ba crown na ka banta ka party congress bat kan long pat ke jing ke khu ya ka bharatiya janata party ha 17 not Shillong da ka jingmi no ki nongïalam mat ki nongkrisan ka congress ya ka nela sakhi ha ka jingwan ban penyoso ka kong suk pariat ka badai ka nongïalam jong ki mahila ka party congress ka baladan selamba po ka party lambat ki weide ki nongkrisan ka congress na kaliang ka kong suk pariat ha bakran bat kilat pathai kubor kalapan pau bakam syam ladon kanu gadaw bakan mi no na ka congress bat rung pat sa ka BJP henry ka ei ka baka kwa kan long baka constituency kan long lam kum ki we ki constituency ki bala biang lut ki kampan roy. Manish, do you want to come forward? Please come. Balik ngap hasya ke BJP, ngaperkhat ba habang ay khat isar khat kerang. Ke jinglong jong ibre bladan haka law and order. Ila ban mi chakmat klem jing ting, klem jing smith, haka no kapor ba kibreu jong kani ke constituency gidan kami. Kata ka pepenlong bahaya nga banjit. Bat ban good ya ke BJP. Atau ke jingjit yang BJP kali tengah raw bakar kerang. Ke jingjit dengan ya ke BJP kalau bang kuat ya ke development. Ngayo haba piyat hamat kran PE tiki paipom, PE tiki nala, PE ki jing jabo. Ke jing dum lenter ki surok. Jadi kata haba ngayat chakiwe. Itapsar haba ngayat chabo ki hati ngai ki jing shai. Borok saudong baca kiwe ki area yang igibon ki jing shai. Beli hanot Shillong ngami ikut kita. Kajing te kajing sweet yang kena samlah habiyat nanti ki siong beli kong pemni kadum beli ka hadu kan ni jutan berpet ya kan di not Shillong jungi tak kadau ngap khas ke BJP abangai i babon ki development ki dan haka hatu kan dei tang kata kadau ko ba kadan ko bagi development ne kadan ko jinga shlut ka beri hapo iem kasam ko supi kam tadi ai kam kata kita ki jinga shlut ki jinga tadi ai ngambi da kam sem ko bakot ngadon siya kata hot ngaduk ngaduki ngala sngo sosai haba ngabi rumah bangai yak to ka patiru andre haba ngakwa bede ben mi nak te mar bangai ya ki jingduna haka constituency jongi bat bangai ba ka BJP ka de ka party ka bala ban pendap kita ki jingduna jongi ta daw ngasa join haka BJP ngakwa ban yarap ki long kmi khamtam ki bala syam janjar mayra de ngadep mat ngasutho ban ngakwa ba ki be ki long kmi ba kin mat ko ko jo nak ta daw ngakwa ban ay ka ni ka message ki long kmi baro pangangan don ringkat bat hi dadangi yeng haka hok yad haka hok mental kin bon ki jing kena berhot ba ite ikong sok pariat ila rung sa BJP tharai layok pisa mudan bala ban thi janga hadu bentang kadang dei kenong hikai school ka ba private school teacher ban kadang dei ka beriu ka barang trei ngatrei bat ngayeng halok ki jong ki kijat kajing say so ha ka rap karyang kajing men ya kinong rap anda la pentre kam ka TMC hakaba shipawa jar tingka shisnem anya rapisa ya baro kinong rap haka jela lingba ka jingpen mi ya ka scheme my farm farmers assistant for rural Meghalaya hakane ka apnyo trek urumphang jan ya ka sap jong phi haki artli kisentiu bat kersan ya ka Meghalaya TMC Even after so many years, Meghalaya only has one government medical college. Is this the Meghalaya we want to leave behind for our children? It's time to speak up about the issues blocking Meghalaya's development. Share your suggestions with Modi ji and become a part of Meghalaya's developmental journey. Give a missed call at 8360006060. Together, this 27th February, let's empower Meghalaya. Congress's commitment to Meghalaya, a drug-free Meghalaya, strict action against drug peddling, an opening of 50 new de-addiction centers statewide. What commitments na kaseng Congress na kabinta ka